paralok. Te mynta dang step nga don lynti ban leit sha ka shnong jong itei i kong namar ngi thmu ban pynpoi 5 shiteng lane 5 baje ha katei ka shnong jong itei i kong ban khnang ba ngin lah ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam baroh bad kumjuh ruh khnang ba ngin lah hi ruh ban pyndep kap kloi namar ba ki don kiwei sa ki kam bad ngi hap ban pyndep bad kumjuh ruh ki don ki daw kiba ngim lah hi ruh ban ker. Te kane ka jingleit jong nga shatei ka jaka ka dei ban leit aiti noh ïa ka ïing kaba na ka liang ka jong phi ki paidbah phi la pynshna ïa itei i kong da kaba ngi ïa lum donation mar 5 mar 10 tyngka. Bad hato phi lah mo ban mutdur ba ka 5 lane ka 10 tyngka ka jong phi kan pynlong ïa ine i kong kaba sngi kaba kmen tam lehse ha ka jingim ka jong i. Bad nga ngeit ba lyngba ka jingleit ka jong nga mynta phin sa sakhi la ka jong ki khmat ïa kata ka ïing kaba na ka liang ka jong phi ki paidbah phi la pynshna, la ka long ka ïing tin ne ka ïing siej lane ka ïing lyntang, ym pher. Hynrei ban ïa kaba i sah ha kato ka sem ngi la pyrshang kaba bha na kaba bha tam eh da ka jingïarap bad da ka jingplie lad plie lynti jong U Blei. Te nga ai khublei ruh ïa phi ki paidbah iwei pa iwei kiba don mynta lem ha kane ka kam, la kiba don sha jan ne sha jngai. Wat lada ngam lah ban jer kyrteng ïa phi iwei pa iwei, hynrei nga ngeit ba U Blei hi u tip bha ïa phi ki paidbah baroh bad ngeit ba U Blei u nang ai phi ka met kaba shai ba khlaiñ bad kumjuh ruh ba phin nang bteng ïa kane ka kam la ka long ha kano kano ka bynta ne kano kano ka liang. Bad lehse nga kum u briew nga klet ban ai khublei ne nga klet ban kren ïa kano kano ka bynta. Te na ka liang ka jong phi wat nym thew, nga bun ki jingdon, nga bun ki jingbakla. Te nga ngeit ba paidbah khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa kiei kiei ba phi la leh na ka bynta ka jingbha jong kane ka ïing ka sem bad phi la sngap lem ruh ïa ka jingkyrpad ka jong nga. Bad kumjuh ruh nga kwah pynpaw sha phi ba lyngba kane ka video lane lyngba kane ka jingleit ban ïakynduh jong nga ïa itei i kong phin sa tip la lut katno ïa kane ka ïing ka sem kaba la shna mynta. Te paralok lehse nga don ki jingklet hangne hangtai, wat nym thew kumba nga la kren. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh paidbah. Te paralok mynta ngi la dep ban lum ban pynbeit jong ki diengthiah, la dep ban teh to ki para kiei kiei. Te i kong im tip ba ngi la poi shane. Te mynta ngi leit khot noh ïa i. Khublei shibun. Khublei shihajar nguh. Te hap shong da katei. Ha? Te mo, kong kong, ha kaba nyngkong eh nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei. Naduh ka sien kaba nyngkong ba nga ïakynduh bad phi te ngi la, ki paidbah hi ki la tip ki la ïohsngew ïa kaei kaba jia, ïa kaei kaba long ïa phi, bad hadien ba ngi la tip ba phi la shu sah tang ha ine i sem i barit. Te na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong ki paidbah, na ka liang ka jong i baroh lang ngi la ïa shim kawei ka rai, kawei ka jingmut ba ngin ïa shim donation mar 5 mar 10 tyngka kat kaba lah ban ïoh ei na bynta jong phi. Te teng teng ban kren long ngam don shi kyntien shuh te ban ong ïa kaei kaba U Blei u kyrkhu. Namar ba ngam lah shuh ban mutdur, ngam lah shuh ban pyrkhat ïa kaei kaba U Blei. Lehse mo ma phi phi ong ba phin ym lah ban poi pyrkhat ïa kum kane ka por kaba U Blei u ïeit shisha ïa phi. Te nga hi ruh nyngkong nga dap, nga pyrkhat shen pyrkhat, nga dap da ka jingjaw ummat ba long kumta kein, ngam shym la poi pyrkhat te nga dei tang briew, nga dei tang khynnah, hynrei U Blei u la kyrkhu, U Blei u la lam lynti ïa ki paidbah ïa nga ba ngin leh kano kano kaba bha tam na bynta jong phi. Te wat la ngi la ïoh ban pynshna ïa i ïing i barit, la i long i ïing iba kumno kumno ruh, hynrei nga ngeit ba ki paidbah hi kin sa sakhi, ki paidbah hi kin sa ïohi noh ha kum kane ka por ïa kata ka ïing kaba ma ki hi ki pynshna na bynta jong phi. Te ha kane ka sngi ruh ka dei ruh ka sngi kaba kyrpang tam lehse ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingim ka jong nga, ba phin sa mih noh na kane ka sem kaba phi shong, ka sem kaba phi la rieh baroh shi katta, ban leit ban sah noh ha katei ka ïing kaba U Blei hi u la kyrkhu lyngba ki paidbah na bynta ka jong phi. Katei kam dei ka, katei ka jinglut jingsep baroh khoit kam dei ka jinglut jingsep ka jong nga, ka dei ka jinglut jingsep ka jong ki paidbah kaba U Blei hi u la kyrkhu, kaba U Blei hi u la lam lynti ïa ki paidbah, kaba U Blei hi u la ai ïa ki paidbah ïa kata ka mynsiem kaba sbun ban isynei ïa kano kano ka ïing ka sem. Hapdeng ka jingïaid lynti jong nga ïa kane ka kam ban pynshna ïa phi katei ka ïing, kat kaba khot bylla ki briew shane shatai nga leit beit namar tang ban ïoh ban pyndap ïa kato ka ïing kaba la shna. Te shibit ngan sa ïathuh ïa phi, shibit ngan sa ïathuh ïa ki paidbah katno la lut, katno la pynlut ïa katei ka ïing nadong shadong, naduh ka sngi kaba sdang haduh kane ka sngi kaba mynta. Te kong kong, nga tharai phi ruh phim poi pyrkhat ba kum kane ka por kan wan jia ha ka jingim ka jong phi. Te kaei pat na ka liang ka jong phi kong kong kaba phi don ban ong halor kine kiei baroh? Nga ainguh ïa U Blei nyngkong eh namar ba kane baroh dei ka jingïalam ba stad jong U Blei. Ba u la phah sha phi nyngkong eh, nga ai khublei eh ïa phi ba na ka jingwan jong phi ba ki paidbah ki la tip, ba ki la ïohi ïa nga. Te baroh kane ka dei ka jingïalam ba stad jong U Blei, nga ngeit ba kaei kaba nga pan u la ai. Te kumjuh ruh nga ai khublei kyrpang eh ïa phi ba Bah JR namar ba da ka liang ba phi la wan shane, ki paidbah ki la ïohi lut baroh. Te nga khublei ki paidbah baroh ba ki la wan ïarap ïa nga, kiba wan ïarap na ka dkhot mer ruh ki la wan, kiba shu wan ïarap kumto ngam lah ban jer kyrteng mano mano, da nga jer kyrteng la shu miet sngi tang kyrteng jong ki. Te nga ai khublei ïa ki baroh ba ngam don, ngam lah ban shu kylliang ïa ka jingïarap bha jong ki. Nga ainguh ïa U Blei ba baroh kine ki dei ki jingkren jong U Blei hi ba ki paidbah ki la don kata ka mynsiem sngewlem kum ïa nga. Nga sngew ba ïa la jong ruh ngam sngew don jaka shuh ha kane ka pyrthei. Katne ki sngi ba la dep shadien mynta nga la don ka mynsiem kyrmen. Te nga kyrmen ba ngam lah ban shu kylliang ïa ka jingleh bha jong ki paidbah baroh bad ma phi hi ruh. Te nga buh tang ka jingduwai na ka bynta jong ki ba U Blei un nang kyrkhu ba kin ïoh ka met kaba koit kaba khiah bad kumjuh U Blei un nang kyrkhu hi ruh ïa ka rep ka riang jong ki, ka kamai ka kajih jong ki, ka nang roi nang par. Bad un kyrkhu ha ka kti ïaid ka kti ïeng jong ki, ba ha ka ïing ka sem ka jong ki ba un nang pyndap pynbiang shuh. Te hi ba Bah, khublei shibun. Te ngi tip hi kong kong ba ma phi phim da dei dei bri ba nang ban kren, hynrei nga ngeit ba kam da donkam than ïa ngi, hynrei U Blei hi u la tip. Ngam nang shuh ban ong kyntien kumwei namar ïa la jong ruh nga shu lung mynsiem namar ngam poi pyrkhat ba kum kane ka por kan poi. Ïa la jong hi ngam lah te ba ngam mutdur te namar ba kaei kaei kaba U Blei u leh, ngam ong ba nga leh ma nga, hynrei nga sngew ainguh ïa U Blei ba u la pynïashem ïa nga ba ki paidbah kiba bha, ki paidbah kiba don da ka mynsiem ïatiplem ban leh kano kano kaba bha tam na ka bynta jong phi. Te kane ka dei kawei na ki por kaba kyrpang tam ha ka jingim ka jong nga namar kum u briew hi ha por ba nga ïaid lynti kane ka kam shibun ki jingeh ki jynjar nga ïakynduh. Teng teng nga phai sha tu mlong, teng teng nga phai sha tu mlong, kulmar khlieh namar ban bah khlieh kat ïa kane ka kam kam dei ka kam kaba suk. Khamtam nga lei la jong ma nga dang khynnah. Kam long kaba suk, kam long kaba jot shaduh katta katta, hynrei ka jingduwai, nga buh jingduwai ïa U Blei, nga ong beit ba uwei ba nga la sdang ïa kane ka kam, nga pan bor na U Blei ba to kyrkhu ïa nga khnang ba, to kyrkhu ïa nga, to ïalam lynti ïa nga khnang ba nga lah ban pyndep ïa kane kaei kaba nga la sdang. Bad ngam ju pyrkhat hi ruh mano mano ha ka jingim ka jong nga kaba ki paidbah kin pyni sha kata ka jingïeit kaba ki paidbah hi ki sngap lem ïa kata ka jingkyrpad rit ka jong nga ba ngan leit ei na bynta jong phi. Te ta kein ba ong ïa phi ban kren slem ngam lah shuh namar ba nga kmen ruh kata hi, nga jaw mar ruh kata hi namar ba ngam lah te poi pyrkhat te kata. Te ha kaba nyngkong ruh nga ai khublei ïa ka shnong ka thaw Ingsaw hangne ha kaba hapdeng shibun kiei kiei wat la hapdeng ka jingbym ithuh jong nga ïa kane ka shnong ka thaw, hynrei haba nga ïaid nga ïeng nga don hapdeng ka jingsuk jingsaiñ, hapdeng ka miet ka ïong. Te ha kaba nga ai khublei ruh ïa u rangbah shnong jong kane ka shnong, rangbah shnong ba don burom. Wat la da na ka liang ka jong ngi ngim pat lah ban ïashem, ngim pat lah ban ïakynduh markhmat, hynrei ngi la ïoh ban ïakren, ngi la pyntip ba lehse lada ma i hi i lah ban don lem ryngkat ha kane ka sngi ka long ka jingkmen ïa ngi hi. Hynrei na ka liang ka jong i la lah ban pynpaw ba ma i i don hapdeng ka jingbun kam, im lah ban don ha ka taïew kaba naduh ka sngi Monday haduh ka sngi Thohdieng, in ym lah ban don ha shnong ha thaw namar na ki daw jong ka jingbylla, na ka daw jong ka jingtrei kaba i don. Te tang i ong ba tang sngi Saitjaiñ i lah ban don. Te kata pat ka la, kata i la pynpaw ïa ngi, ma i la pynpaw ïa ngi kata, te na ka liang ka jong ngi hi ruh ngi la sngewthuh ba hapdeng ka jingkhim jong ka por, wat lada ngim lah ban ïakynduh, wat lada ngim lah ban ïadon lang kum kane ka por, hynrei nga ngeit ba ma i i la ai ka kyntien kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Khublei shibun ïa phi rangbah ba don burom jong kane ka shnong ka thaw. Khublei shibun ïa ki kyntien ki jong phi, khublei shibun ba ma phi hi kum ka shnong phi la don lem don ryngkat bad ngi, la ka long ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka liang. Te kata hi nga ruh nga ai khublei tang ïa kata hi namar ba nga kum u briew ngam lah shuh ban jer kyrteng, ngam lah shuh ban kynmaw lut kat kaba ki briew kiba la ïarap. Te nga ngeit ba ki briew kiba la don bynta lem ha kane ka kam ban wan ïarap shi sngi ar sngi, ban wan ïarap tang ha i por iba donkam ruh, nga ai khublei ïa baroh kum kane ka por. Te kumta kein kong kong, nga ngeit ba haba U Blei hi u la ai phi kata ka ïing ka sem kaba thymmai, nga ngeit ba un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi, un thaw thymmai ïa ka longrynïeng ka jong phi, un thaw thymmai ïa ka lynti ïaid ka jong phi naduh kane ka sngi shaduh ki sngi kiba katba ngi dang im dang sah hi ha kane ka sla jong kane ka khyndew. Te ngin dap hi da ka jingsngewkmen, ngin dap hi da ka jing, da ka jing, ym don shuh ta ki kyntien ba ngin siew kylliang ïa ka jingleh bha ka jong U Blei, ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Te kata hi kong ngam don kyntien shuh da kumwei, te ngan sa kren bha shuh shuh kham shatei. Te ïa mynta ngin ïa leit noh nangne mo kong mo. La ji ka jingïeit sha U Blei. Pyrkhat nga ba kane sngi ba la dep nga kheiñ ba sngew nga la jong nga ba em jaka nga pyrkhat jong sa sngi. Te kong kong peit mo ngan shu ong ïa phi tang kawei. Ïa kane ka por bad ïa kane ka khyllipmat hi ngi kum u briew ngim lah shuh ban ong. Namar ka dei hi ka jingkyrkhu ka jong U Blei na ba shalyndet. Ha kaba naduh kaba sdang ki paidbah ki la ïa noh synñiang lem mar san mar 10 tyngka. Te kaei pat kaba kham shu ïeit shuh shuh ka long ba wat lada kine ki riew rangbah kiba don lang hangne, ki rangbah shnong kiba dei na poh Tyrso, kine ki riew rangbah, ki riew samla kiba don lang hangne ka por, ki la ïasnoh kti lang, ki la ïa wan ban pynlut ïa ka por ka sngi ka jong ki ha kaban pyndep la ka long shi sngi ar sngi ma kane, hynrei ki la ïeh ïa la ki jong ki kam ki jam shadien ban wan ban ïa don bynta lem bad phi ban pyndep ïa kane ka ïing ka sem. Ngi kum u briew hi ban ong ïa kaei kaei ngim don kyntien shuh ban pynpaw ïa kata ka jingsngewnguh ka jong ngi ïa U Blei, bad lymda U Blei hi um pyrsad mynsiem ha kine ki rangbah trai, kin ym don hi ïa kata ka mynsiem ban don bynta lem ban leh ei ei na bynta ka ïing ka sem ka jong phi bad khamtam na bynta kine ki khun ki hep ki barit ka jong phi. Te nga ngeit ba lyngba kane ka jingaiti noh jong ngi ki paidbah, jong ngi baroh kiba don lang hangne ïa kane ka ïing ha phi mynta kan long noh ka nongkynti ka jong phi bad ïa kane ka ïing ym dei ba don bynta da mano re mano shimet, hynrei don bynta da ki paidbah baroh, baroh hi ki nongshong shnong kiba don ha kylleng ki jaka ka Ri Khasi ka jong ngi. Te nga ngeit ba ngi kwah hi ïa phi namar ba ka dei hi ka ïing ka jong phi, ngim kwah hi ïano ïano ba kin khap ïa u ribbon, te ngi kwah hi ïa phi ba phin khap mo. Kane. Ha? Ha? Takin ki. Lah ma dori ka jingkyrkhu jong. Ha? Ha? Te mynta te phi la hun phi la kmen ïa. Ani la kmen shuh bun eh. Ani la pare sukliang jingbha hi ba. Ba. Kani te ïa ngi la re. Kat pa ja pa te la pare. Leh na ka jingla leh style. Leh. Leh ka jingla leh style. Baba bisa. Katni bang, pero katni si bang. Ka pynkhana rante hi. Te ka pynkhana rante. Adi ni bawa bawa ni si dari bajor sa adu lanu jo ni jing. Lanu nong ah. Ja ka jhur la dep ïa lubar ka te ngi dei bam jan ka mynta. Nga mut kham na poi te sa siat ani ba no. In la ani tai. Phi kam tip re ka mut ba la shet lypa shane. Ngi la poi Kam tip re ka mut ba shet kam wan na te. Ngi la poi dang step shane. Dang 5 baje la poi ne. Te ngi la ïa pynbeit kine kine bad peit kita kata. Te ïa ngin ïa. Oh, ap khyndiat. Ngan ai ïa phi. Kong Kong. Te shim kane ruh. Khublei shibun ba. Ha? Ai, ba bad ka phone, ni la sure shu kylliang ka jingleh bha. Em, katu mo ba ai hi ki paidbah, ym dei ba leh ma nga. Te sa shu leh hi phi tang ka SIM card kein mo. Mo. Te ngin ïa bam ja ne kein mo, ngi ruh hap leit noh te, hap ïeh noh na ïa phi. Dang lei phi la hap ïam nadien ïa phi. Kumta ba shu bylung ngam sip shu. Shim kumne ngi ong namar U Jisu. Amen. Ka. Te khyndiat mo ïa phi ki riew rangbah baroh, nga dei tang khynnah tang ba long ba ka hap ka kam pat ban sing, nga hap ban kren hi na ka liang jong ki paidbah, na ka liang ka jong nga hi khyndiat mo. Te khlem da jer kyrteng, khlem da ñiew shiliang khmat ïano ïano. Te na ka liang ka jong ngi ngim don ei ei ban ong ïa phi namar tang da ki kyntien kim shong nia shuh ban kren lane ban ai burom ïa kaei kaba phi hi kum ki riew rangbah phi la don ryngkat naduh ha kine ki shi sngi ar sngi bad haduh kane ka sngi kaba mynta ba phin pynlut ïa ka sngi ka por ka jong phi, wat lada don ki daw ki bym lah ban kiar ha shnong ha thaw, hynrei phi la pynlut por lem, phi la pynshngaiñ lem, phi la pynsneng lem, phi la pyni lem, phi la pynbuh jingduwai lem, phi la pynïarap ban ai lem ka bam ka dih ha kane ka sngi ban pynlong ïa kane ka sngi kumba long mynta ban. Te tang kita ki kyntien kiba khyndiat eh, te khublei shibun, te khublei shi hajar nguh. Nyngkong ngi ai ka jingsngewnguh ïa U Blei ba dei u nongbuh nongthaw, ba dei u sumar ïa ngi ki briew. Kaba ar, nga ai ruh ka jingkhublei kyrpang na ka bynta jong phi ba nang ryngkat bad ka jingshim khia lang jong ki paidbah jong ngi pat kiba hapoh jong kane ka thaiñ area Tyrso jong ngi. Bad nawei nawei ruh ngim lah ban klet ïa kata. Ngi ngeit ba don kiba nabar ruh kiba ïasnoh kti lang bad phi ha ka jingktien lynti jong phi na ka bynta ban ïarap isynei lyngba ïa kane kawei ka riew kynthei kaba shem minot shem pap, ka bym don nongpeit nongkhmih na ka bynta jong ka. Te kong kong peit mo, ngi la dep ban ïa bam, ngi la dep ban ïa kren, ngi la dep ban ïa ai, phi la ai te kane ka ïing te kaba nyngkong kumta hi ba nga la kren mynne shatei. Ka jingnguh ka jingdem nyngkong nga ai sha U Blei ba la lap lynti haduh kane ka sngi kaba mynta, kaba ar ka dei ki paidbah kiba la noh synñiang mar san, mar 10, mar 100, mar 1000. Te kaba lai nga ai khublei ruh ïa ka shnong ka thaw, kane ka shnong Ingsaw, ïa u rangbah shnong u bym shym la lah ban ïadon ryngkat lem ha kane ka por. Bad kumjuh ruh ïa kito ki briew kiba la ïarap ha ka por ban tih nongrim ïing, kiba la ïarap ban wan shna, ïa ki briew kiba na kylleng ki jaka, kiba na Tyrso, ba na Bhoirymbong, ba na Umsohlait, kumta ter ter. Te nga hi kum u briew ngam lah shuh ban mutdur, ngam lah shuh ban poi pyrkhat ïa kaei kaei kaba U Blei hi u mutdur. Hato phi long kumno ba la sah shatei baroh shi katta sa sah shane? Ai, sngewpher bun tang wan mynsiem ba ngam poi pyrkhat re ba ngam sngewhap te ban shong kumne namar katne la dep shu shong da sem tu te. Ngam ko ba dei ka ïing jong nga. Kane ka dei ka ïing ka sem ka jong phi kaba ki paidbah hi ki la pynshna. Te lyngba ka jingïarap ka shnong ka thaw ban ai kane ka jaka. Te ngi ai nguh ïa baroh, ngi ai ka jingkhublei ïa baroh. Te ngi ruh ngin hap ban mih noh na kane ka jaka, ngim hap ban leit phai sha la ki jong ki ïing ki sem. Ngin hap ban ïeh noh ïa phi nangne, te ngin sa ïakynduh pat lehse ha ki por ki sngi ban sa wan namar katba nang im hi, katba nang sah hi kane ka sla jong kane ka khyndew, ngin hap ban ïashem, ngin hap ban ïakynduh beit. Te ngam don kyntien shuh ban ong, hynrei tang kata hi kawei. Bad sa kawei ngan ong ïa phi, phi la ïoh kane ka ïing kaba thymmai, ngeit ba U Blei ruh la thaw thymmai ka jingim ka jong phi, ngeit ba U Blei pyntngen ïa ka dohnud kaba pait ka jong phi, bad ngeit U Blei hi un ri un sumar ïa phi na kita ki nongshun, na kita ki jingpynjoi jong kane ka pyrthei ban ïaid ha ka lynti kaba dei, im tip briew tip Blei, U Blei hi u don ha syndah jong phi, U Blei hi. Namar ym don u nongïarap uba kham jan tam ban ïa U Blei, namar lehse ngi ki briew ngi ïa sah la ka jong ka jong. Hynrei U Blei te u don beit ha syndah. U Blei u don ha syndah jong. U Blei hi. U Blei hi u don ha syndah jong nga jong phi kong kong. Te tang kata hi kong kong. Te mo nga lei. Mynta para wan phim kyndit re. Kyndit ngam sngew poi pyrkhat te ba long kumne namar te ban kong te sngew ïa U Blei ba baroh kine te dei ka bor jong U Blei hi. Buh la phah mo ïa ki briew. Bad ïa phi khamtam nyngkong eh. Ba da ka jingwan jong phi ba ki paidbah la tip bad la ïohi ïa nga. Te nyngkong eh nga ai khublei ïa kita ki ba wan na pyrsa ba ki la por khnang ba wan na ne. Te khublei ïa ki shibun ba ki nang ïoh ka met ka koit ka khiah da U Blei na ka kho ka rep ka riang jong ki. Ba nang ïaid beit ïaid riti na ni. U Blei hi un ïalam ïa kiei kiei baroh. Te un leit da ka suk ka bseiñ ka ïing ka sem jong ki. Te sa kawei ruh kong kong ngan ong ïa phi ba ïa kane ka ïing hi la lut la sep naduh kaba sdang haduh kane ka sngi mynta 1,77,975 tyngka. Te lehse lada nga klet ban ai khublei, lada nga klet ban paw kyrteng ïano ïano ki paidbah sngewbha ban ym sngew ei namar nga dap da ka jingbakla ki jingduna. Te kong kong khublei shibun, khublei shi hajar nguh, la slap ngin hap ban leit phai noh namar ka lynti ruh kaba ktieh te mo. Te khublei shibun ïa phi mo. Te khublei shibun ïa phi. Tam nga ruh ym don ei shuh, tang ba shim tang kane sa. Shim suk. Sa ri sumar bha kane ka ïing mo. Ta, ta, ta. Ma. Hey. Bye bye, ngi da la ïeh noh ïa phi. Bye bye. Ïeh noh ha da hap wan ni mo. Ani shu ong ïeh noh phi. La tu tama ngong. La tu tama da u thar la ïam ma.